roi trai. Te wat pyrkhat ba nga leh ïa kane ka video ba ngan ïoh pisa kumno kumno, wat ju ïa pyrkhat sniew re, namar don kiba pyrkhat bieit ruh. Hynrei nga dap da ka jingsngewkhia na ka bynta ki nongpeit ïa ka channel ka jong nga. Te ban shet jingshet da ki khiew aluminium lane da ki non-stick, ka ktah bha ïa ka koit ka khiah, namar kata ki jingpang ki jur bha kine ki sngi. Hynrei phi long kiba la kyrkhu ba phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, ba U Blei u ïoh ban pynshai ha nga ïa kiei kiei baroh. Te lada phi ïoh lad ban shet da ka rainar, te shet ha ka rainar, te sa phylliew pat ha kino kino ki khiew ruh long hi kein. Da la syaid kumto ban pynkhluit te pynkhluit beit ha kine ki rai hi kein. Kumto da phi shet shibun kumto da por pynkhluit khyndiat khyndiat. Leh beit ine i kum ine i rai. Te lane phi lah ban buh kum kane ka rai steel kein. Kane ka rai steel ruh ka mut kam ju sniew, ka rainar ka rai steel. Kine ki jingshet kiba shna da ki khiew khyndew ruh ki long kiba bha kiba tei ka koit ka khiah kein. Te ka mut ba lada phi pyndonkam da kine ki khiew, ka lait kein ka jingpang ka jingshitom lane da ki khiew khyndew ban shet jingshet lane da ka rainar, kane ka dei ka steel, ka rainar ka khyndew ka mut ka long kaba bha kein. Te hynrei ba ngi ai ruh ki dawai kiba long jingkyrkhu, ba phim donkam ban pynlut da ki lak ki putit, ki dawai ki jong ngi ki long kiba tad bad ki long ruh kiba ïarap, ki bym don jingktah ruh. Te nga wanrah ïa ka kabu ksiar ban ïathuh lem sha phi na ka bynta kino kino ki briew kiba don ïa kano kano ka jingpang kaba phi mad jingeh lyngba ka jinghap shñiuh, lyngba ka jingslen, lyngba ka jingktha pang mad. Te kine kiba don gastric, kiba don BP, kiba don shini, kiba pang bniat, kiba pang, kiba mih khaid, kiba, ki dawai aïu aïu te ngi ai, teng teng nga la klet ruh, ki sabon sait khmat kiba best, ki shampoo, ki henna, ki bym don jingktah ïa ka koit ka khiah. Namar bun ki briew ki ïoh mad ka jingpang kaba ktah ïa u kidney. Ïa u kidney ka ktah bha te kine kiba ai rong ïa u shñiuh. Don ki briew kiba ai rong ïa u shñiuh namar ba ki bha shñiuh ne. Ka mut kim slen hi re haduh ban da tymmen tang ba ktah ïa ki dohjem. Te kine ki henna ki jong ngi kim don jingktah lada phim don, lada phi leh ha ka por ba syaid ka bneng. Te lada por ba dait thah te kine kiba don jingpang sinus ka ktah tang ïa u sinus hi. Te phi hap peit kein ka por kaba syaid ban tah ïa u henna u jong ngi. Te uto pat lada phi tah tang ha ka por shit ruh ka biang hi namar une u henna jong ngi bad kane ka umphniang pynjah ñiewlieh jong ngi ka pynkhiah pat shi junom te. Te ka mut donkam kein ba phin tah baroh shi jingim ban pynkthai ka khlieh ka jong phi. Te ngan sa wanrah shibun kiei kiei ki jinghikai kiban long jingkyrkhu namar nga dap da ka jingsngewkhia ba nga pyrkhat kiba bun kim tip ïa ka lynti kumno ban sumar ïa ka koit ka khiah. To Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit, ïaroh ïa U Trai.